Uwe rongba batri security haspomer khana para ubade uhumgan uladu ai la kajong kajing em na kajing sasho haki driver jong wei contractor boju khot yu kumusai kia boju bo khaw haki FCI karkum ge thu jongi ba hieng ba katai kajing ja kala ja ka por khawi be jemen miet ha ka ba ki te ki driver ki lak takti yau te rongba ubatip kerteng kum udis marling lingkhoi sau pundu stem kasta tang na ka daw bo ailat bakin hala kilai thu ru ba kilawat kit no mardor nem step sharobar hostal bo unyo ju sumar henrei ulaklan no nakaliang ba dilip lindo ba de bayang jong te ulanat ulai thu ba kin so ujo dak ejar persa yakite ki brio halo kate kajingja te kajingja I batre kum home card hapo utre kum home card hapo sipomer khana para ilong kum home card security te kajingja menen met kalong khatwei steng I dang on duty hapo ka duty jong I idon te kita ki driver ki don lai teli ki trok te ki don rungut te ndaladap khatwei beje te iong pat phimdei ban hla la kata kapor phidei ban sngap jarno te amar kata kapor kita driver kile boaj ki ong pon ban wat hla yengi ngila ban lek kat bomon te nama nang tapat hang ta kapor ka sumi no ka jing yesyo yadat syukerdem I te menem step pat porsan beje ngi khobor te I ilok jonga bat ki bahyeng jonga ki lek shaw I nyo beje ki poisti khana pra te poi hangne khandai beje man menem step hi te khlat no apo ka khandai beje kita ki driver ki basho I ki dai ki driver jong sakia uta sakia udai u kontraktor ubas wan bu khaw apo FCI apo Shillong apo khana pra pat hakiwai ki jakaro udai uba hespa ayo to sakia udai ma kontraktor uba he Habai keren wat Vice President jongka HYC udon bok kalingdo ulong bana kaliang kajongki kilong ki pulet bakin kemno hapo khandiat kanta ya kite ki berang ti lam komta kit omsha asu yikitrok jerngam kebadai jong usai kia bandung sya kani kathan di khasi jantia ke kabangi susi ngi mod ban ong ban kumang ji ki babon ki bre ki badan hapo ke duty khamtam ki badai nakaliat jong katanat sarkar ka homgat ke we ka tanat jong ka sarkar le sing la ban ong ngi I bah ka jinglong deko hang ni kalong ba kat uhumgan ubadai ban pej ia kata ka songsu songan ia kata ka go down lani ka warehouse onte haba Ukraine da kalenti haba ule da ka duty ka bobiang jo usha jongti sha jong jan ka baning kong hi kalong ba nasu ban ong ba yakini ki humgat yaki security mta ngidon kam ka sarkar ka dei ban penbiang yakitiar ki bala ban defense om de tang ulati hindai katiar ka arms ka weapons sing laban om ba ki de ban dan kamarang skuban om ban penremi ni ka jinjan marba tang lamba ka ktin ka thle mar bo breu udi breu ubam judan dak don shen hangno no no marwa ki para betri lang kilo om ba udai weni ki humgan ubadan sya kataka mansiem ka ba pho samrki habong udan apa duty tegani ke jiksim gabu jogini win nongwe no arang soban omba nangle jong sengi pendram jor bat nangle jongi hero ini le on persang bari kontak bar kini ki try ki bapne ini company bat dalili ru em ya menta support ngilaong banginom sha shu ya kini ki trok FCI ki trok jerngam ki badai jong ni usaikia company bo onwan ban ye lai lu lai lan kat ba 4 lak ban kem namar ba kumalo haduk mene ngila persang ban kli montok ket ngila phai gi khot jongi ro hang tai hapo Shupomer Nalian jong Ripoy district bakin lek ban bodien bat ban pentikna ba yakini ki bre bodan kiti nomor ba kuma tepi ki don langut kiti ni bre bodan kiti komangi tepi kerteng jongki kini ki bre kerteng usuresh ubhaigen bat usunaram kini ki main person le silaban ong tingang aku ban ong ba ka police department kan nom shuhun tang bani I ya kamet yam jongki khon khasi khara lani ki do exam jogi kan chulengken ne kan chuyap madan here ki deban chiam ya ka an balong ban ai kham teng e namar haju ka por nga suka ban remai ni phi ka we ba kini ki company jong lu sai kia kidei ki trok ka ba le sing la ban ong ba kum bakran manur mono ka biang ka set up bat ki breu ki badai pe ya ka le sila ka hengkali hang ne ang tai le ne wat ka police department ngalaban keno nama balai man hagini ki sembla dep kaladon ka jingja ya takho kali kani ka trok bajar ngam bat ka trok ki lokal ne anda poi sepo ban complain man ujor bonsin ke police station kimju accept kimju pedang i ba komite complain
Te kata ka jing sngo khubor nang ne nang tai habang ya keren menne. Te ke bangam mut ban ong. Bakal police department khamtam habakum bagia komuni jinja. Kanam dei ban ong ba tang balai set up maki ha national dan ke ka hok jung pajba ne ke ka hok jong kita ki bai ta khoi bagunu jinja kin shuya compromise kum to. Ka ngi na le jong sengi banjur ba ka police department ka de ban pentikna mardor bahapo kendet genda de ban kem non mar bangila de yo lo i kateng jong ki laingot kita ki i badan kiti ha ka ne ka jing sho haduk bo undak han non rong ba nang le jongi kat ba pat pentikna pat mi ban kem nang le jongi le rai ba i kitrok janga mi dalile ngi nam sha ban rong bat haju ka por mar hang de hapo meklian na do na po shipome kanika molai FCI bat hadu hapo tar hadu ba kini ka jing ekren bat ngilak ban settle bat hadu ba ngilak ban solve kini ka program Amar bakum balong hadu mentang ila persang ban phone ya usai kia ila persang ban phone manager bat okay switch off mobile te ba pipen re jing sdeu ngir ngim ban se ban ya dak we pa kalenti